we gajing roi ban pensngau happy. Japang gajing siu spa jong Jisu. Tingba gajing yap jong halong kadin pna. Dak Islam makodo jong ban siu spa ini ban sat khoi iki pop kisang jong baro badru ban pynkoit ya kamet kam tam ha kalian kamen siu. Kena main nong la ban yero kam hayu. Gajing im jong i paman la kesini.